Shubor nakaslem jong udawsan hima. Kasur jong brin yutrap kayam itang ta. Kamdon kiwe pat kimat ki bani kran po jong ta. Dengan syukur penting bro. Ba ka tim lan ka phang pedang. Ya ka bangingi kon gelong ba. Nginom samye ngi le. Dinado ubnai gos nilaya ye ketika education ki ba kai bat hado menta ngiya namar ba ngi kwa ka justice. Bat ngai syukur ban penting mau hang ni. Ya barok ki nong trai sarkar. Ya barok ki he kerdan hado ki MRI ni minister. Ki MCS, ki MPS, IAS ni IPS. Tetap bakasur jong beri nyut. Ka penlong yi gini ki om tang nam tak ying jong ba cheris. Lada dai na ka ying la ni kho siu ko jong pi. Wan jia ki ba ku ni jing jia. Sha da khat jubor ki ba ying jong pi. Ko MCS, MPS ni IAS. Tetap bakasur jong beri nyut. Kanom lak bar chong PhD. Kan mi syakmat, kan mi syaklang ban yakun, ban dawang. Namar ba pidai. Ka juk ka jai benriu ka juk ka senam, ban ngingem kwa ban I ka jing thumba. Ka jing ja khalai trek hi, ka jat benriu, lan ni ka pertai ka saki balasha thombor. Lal thombor, lal isim ya ka jing im jong ubah pang ba stom. Ubadan apdeng ka met ka pang ba stom. La thombor yu bat la penyap hakmat jong kikhun bat ka fam. Kini di jingja ki ba kom ka kan hon ni nginam lak bar pedang bat ni kumpa ba susi tu mata. Ke ko wingi sko ban ah. Ha ka jing sisa kini ki colleague semua ki badan apa kini ka sarkar MD. Ngilong yeki. Basu ma ba kin kran la. Hereng ilai I ba kisu ko ngo tu kle keranga todong mo. Tingi kom ka kan hon. Masu man ong ba la dengi pen kan mau. Hakipor ba ya kini kinong mi kman ya kini la lajit no bang pai bang minam la ban lan ki pun ki kur ki jat jong ki la pen ku burong boyo to ukur jong ki jat chla ne jat tensong ne ku jat do leng ne jat indo ne jat sulai bat kunta ter la pen ku burong la kur jat masu mon ong kala dei ka por ba ka kur ka jat menta ka haban sim ujing ki mentam dei shu tang ban pen ku burong ki haban sim ro ka jing ki bangi dia penjak burom no. Ya kita kira representatif ki ya ke bangi lapah ko assembly. Penjak burom dak hukum nama kini kita. Ngingim semua dawai ke bang long. Ngaladap keran duk menikong. Ngim semua ong bako parlok jong ba jong konrak. Ko ba remboi leni ko ba tensong leni ko ba hamlan doling bat bar khoj badan po ka government. Ngim semua ong Yau konrat bawa nuan rak no yulum no krek ni po nong ba slong jungi. Dim slong rak no ya wak simsang. Haringi ong suma pensitom ya kini ki pulit lain kot. Nadu DGP USP jungi is Chanty Hills buat USP traffic slong. Ni yang pensitom ni mangila dabi. Balada kini kidang don hapok ka service. Kan sadon ka manipulation kan sadon ka tampering hanen tai. Dia kata kajing ka inquiry ka nomong khoi ka inquiry ka nomong khoi kata long bangilai I kan rai kajing dawang jongi ngaptep ayu ka sarkar ngaptep ayu kini ki breu jongi hapan keno ingi breu jongi ngaptep ayu kilai lobby bat ude usia dinar lian jongi ngi pam sya kajing susi ka bajur habede bagane ki bentang dai hang ni basa ngi sasuthu baha numerical hak tin kasi uhe u 24 ya u 36 ngi kaun shipau arpau poi ha u laipau laipun reu upoi sa u arpau upoi so arsa wadi ngani sia kalau bersusi hak ji sia dewan poi so 24 25 so poi 36 repo ka jai benreu jongi hapo legislative assembly uhe u number 24 36 kini kalau jinjak buram ha ia kita kinong mikmat jongi. Denang len jongi sesisian pak. Ko bangingi ah. Ngingim kwa ban chui por sngi hang ni. Kare ka por ka bakta ya wi puwe. Henry nam ta ka dau ba ju jai mede play I kilong keme menne. Kilaiwan namar balik kisokya. Kim kwa ba ka ba ko ni ki shat bor ni shat khat jubor kan jasa ki benda ja smith kan jasa benda penusla kan jasa po opersylo meliam kan jasa ki benda jongga warjanja amlare markum dan kerja.
ding ngi kren shai ba ki ba ko ni ki jinja ki no mam ja shu te so ba ai ya ke demands ke bang ngi pa rega ba susi ka long ba teng lo ngi pa la long ko ong ka tien mo ni panduk ku hai do ma panduk hai do se ke ni sarkar ka le kon ta sai ni pen pa sha ke jik susi nomor male hak tu ke por bang idang iya ngi dawai ni ka nam ta ka justice ba le ma panduk hai do se ke ni sarkar ka le kon ta sai ni pen pa sha ke jik susi nomor male hak tu ke por bang idang iya ngi dawai ni ka nam ta ka justice ba le chir stafi ngi yo man ki city ngut ki noi lam jongi nak leng jongga deputy commissioner bat ngangit scam baki babon ki ba community ki senang wam jai ngi rek ngi nom re ngi nom sange ngi le kata de ka phang pedang ya ka ba kum su ju tra pedon ki next step of education nak leng jongi ngi sanai kendo hakiki kita sing badam de kumanga ong ngi kwa ngi ji sang ile ban persang ban ignore ya ka education namar bakakta mo khamtam dari laylong school kelong ki kena ngim kwa bakan the stop ka puli puti jongki kira ba government ke invite ngim ban si de nak le jongi ngin sa pentep ngin sa penbra ye ki kita ki kind of education ye ka bangin sa bo nang ni sikma ngi long form untuk mentang ka jini tuli apa ka jem rim nyutrap ka sur jong rim nyutrap ka don bat ngin sanang pen isu ya kita ki matat hado ba ka sur ka ka ba matla kan ni ino iki kmat ki jongki ki bo pe